da ki phomut ki bar jala ki mombyang ki kot kisla ki la sapan phai no ha ki seng balang na urgentia hadir balap ba kimdon satya ki kot kisla ki bobyang ka jinglap jing seng balang ye ki te ki brio ka de ka jingtla si ki brio ki batrai ha ki kharkhana do bilat badan ha kaleng jong ka urgentia ha ka si balang jong ka tyo ha ka ni ka si ki no lam jong ki te ki seng bakan thup na du ka EJNC JSU JSM HANM kila hiar syarate chera bantala si ka jingru jimi ki brio ki ba isuba लेबर लाइसेंस डबल लगी नहीं है नहीं दिया लोग ना नहीं दिया क्या दिया लोग उन लोग को खाली उठो काट दिया ना ये तो नहीं चलेगा इधर तो खाली आईडी का क्या क्या है ये तो सीमेंट का आईडी है मतलब यहाँ का रूल्स नहीं ऐसा ini kaliang jong ka EJNC da kanhun ka wena kanhun bodan hapo ka lema jong ka komso gila pelong ya ke jingchak ya ki bardela ki wan rung bang ni lengbaga ne ka gate ke bodan hapo arta syara dan gila etrelang ka ka kiwe kiseng ki bodan hapo komso kum ka JSU JSM bar ka HNM aga jinglap jong i babun ki dikhar ki ba wan sende ki ba mut ban le chipo cement plan Hendra kim don ki kot kisla ki babiang Hendra habang ki li ki kila ong ba kila treslam ta ka next step ko jongi ka long bangi na kaliang ka seng hi kunju na kaliang ka komso hi kin sa pangklan ya ki jing check jongi ya ki labor license bar ya ki work permit wat sa ki jeka bolong soru wat ha ki po ki cement plan wat sa ki ka hatro